มีเปรียงสงบหายพีบารอชากะจิงเซงยาลับกะจิงเกมันจองกะจิงปลัดกะบันลองหามารันไซเดนนาดูกะอาร์พุสันหาดูอาร์พเนียวตาริกโนเวมเบอร์อาร์ฮัจาร์อาร์พูอาร์กิชากรีจงอุเบลยi apostol pendap borlang dekar dan bat kiwe kin syakri ya ka ktien jong ublei wan ban mat ya ka jingpen em ka jingpen khia ka jingpen lat bat ka jingker khu na utrai ka jingsham jing e bat ka jingsha panthot ki pajba nongleit nongwan ki ba juleit juwan lengba na ka khardop lum khajna lani ka toll gate plaza ka ba ha ka snong pa ha maulein arphomer ribhoi district la juyo sngo bon sin na ka por shakapor na ki babun ki pajba ha ka bai dei ba ka rukam lum yau khajna lani ka baileit bai wan lengba na ka te ka khardom Henry umjudan pat na ki riu pajba bakin mi shakman ban kran halor ka te ka jingsham jing e panban kala shukut tang ha ka jingthnum ka jongki la ban kado ka te ka toll gate ka dei ka bajumi ki jingsha ujor ba ki jingya kulmar la bon sin la ha ki kunhon sang bhalang ki kunhon shnong bat kumju na kinong balla ha ka te ka toll gate Uway na kiri rang ba uba dijan ronghang uba nagasnong borbuhuin bernihat ribhoy distreng ulami shakmat ban penpau bat ban penramjur ye karukom lum khajna bat karukom penthut jong kinong lum khajna ka te ka toll gate plaza Katkum mutay urang ba ulay thu halor ka jingsha thlia lani ka jingsha punwet hakinong lum khajna ka te ka toll gate ha ka ba ulay thu ba wat la hadien bola de ban siu lupa ye ka khajna ka badai ka baileit baiwan lengba na ka te ka khardom ka ba ju siu lupa na ka banta shibnai lengba ka local pass ka ba ka te ka pass jong u ka ba ula siu lupa na ka banta shibnai kampat kot satya handrai ka tarik kot jong ka te ka pass ka jong u ka dei hadu ka laipo tarik upnai naiwing ar hajar ar pho ar handrai ki nonglum khajna jong ka te ka toll gate ki la pha siu biang ye u watla hadien bola pen i ye ka te ka kon ka bola deb ban siu lupa na ka banta shibnai handrai ki la ong pen ban ba kim tip i ei halor ka te namar ka jing siu ka jong u ka dei ka company ka barim handrai menta ka dei da ka wei ka company ka ba thamai ka ba shim ban pen ya ka te ka khardop lum khajna lane ka toll gate nga adai u ba dijen ronghang ba sa ha bernihat distrik ribhoi te ni don keper ki jaka ha te ha umling lane satre insya laila te ni chem shibun ki jing e ha ka bai dei kan ka toll gate po akomer te khamtam ha ka por balik bawan bonsin ni shaklia ha kan ka gate haba kum u nomor ni jingsha ko san kilometer ni tharai san 2 kilometer ha bernihat handrai ni don la ka pas jong ka kali jong a basiu monthly basiu bnei lu chisen chi bnei handrai pek kani ka pas wala ka tar ka don kani ka valid mentar perbangan wan berni ngasa clear ngene kadon ka kani ka kali jong a ka ml 10c life sun life way te perbangawan cak clear habang nga ndang yang to ki ong ba pi hable chipo hapo ka office jongki tenga nga ong haba kanika pas chunga kadang don balik dang don hadu lai phok tarik jong ni ubnai bakat we dang don balik te balik ngan lek chate te khamtam nga dang be kam ja nong po tenga kaki te hata paru utau bro ba khamtam u dei kenja tip kenja dekhari te poi baya nia handiat ya poi bania handiat te ong bayanga pi wajukan surbahe long jai ong kumta te ngarong bale ngadang be kam demo bale ngadli menta ngadang dan balik kanika kot te hadin kata ong ba menta kanika yu na ngala la sim da ko yu company takadaw pi hawan sport office te habaya nia kumtu ke nyong ba bale ngadli nyong pe kanika pas pila debi kanika pas te long pila pe yang ne ngala dun ka proof Jong kata ke company ngali tip ayu kata company. Bafi one company thumai na company rim dengan tengah tip. Andre kan ka pas bala issue na kan ka toll gate hinga ong ta. Te nalo kata ba ngalo ngadan sa kawai nga bunsen ngadon ki jaka putang ne apo umling chalaila tengah pha ki tiar kai hati kali pikok ki di ML10 hina berni. Te apa ki tengah pha mau tengah pha siap tu dawan tu sya ayu. Long ki shimpisa pe kata kene pe. Kene kadon ka ayu ka balik berbawan arspa kendai po balik arspa kendai po balik bawan te kalong ruspa tengka te ko bai kali jong kali bang apa gede kan arspa tengka nang ta kata bai lebor sospa la long ruspa tengka so kan la plus lang kan kayu
la long san spa prapo tengka tela long ga kei ka neka iu ka tul ka balong hadu jan kot cakan ruspa tengka te to ya ko mentar de kane pe ngau kumunong berni tharai kanum kata yang nomor boleh ngapa teng nrei ni kinong po par khoi kini ki area no po par ki bru ki likit tiarsa bernihat ti sakat no lekhan kita eki ladaki hapsu bunan run ruspa tengah tul tengah hamtip ke kata fine ne kade hadun run ruspa tengah bali ruspa kendai po bawan ruspa kendai po tengah kerpat kini ki mo kini ki nong hoi jungi ba kini ya ladadon mener ko badang wandon bru hi bawan peni yang ape kisim kata tengah dang ya nia yang lecong tengah penlejing mucu haji te ngakwa ban ya dadan kano jing ya tengah kerpat kini nong po area mo ki bru ba jadi bania persyalang gen aku bede kan ka tolgate naman ngisak thlia kaptang ide lokal nang te ngisak thlia kumne abawan jingwan ngisak thlia ta kan ngisam jing ha man kapor habang ibe kam ngisak sya ayu syak thlia be takini ki tolgate kaptang kum keren juki kalong ayu te kalong khor baru sikta kaya be kim ju thlia re kaya be sisin chi bne ngalong wan renew be te ngasu be te mentah perbawan mentah kan kita lihat orang lawan dawi company te pi hablik cepu office te ngau ngalabiang kan pek ngalap ni dah kan pek kadang-kadang valid te kim pediang re kan orang pi awan be cepu office te haba yang ni ada orang ba khilik show mentah perbawan pai pi habung cepu office orang kumta re ki orang dawi company mo kenar to ngalik ti bayu ga pek ba bala isu nane na po ayu ite na po office jong fi ite ngalik tiba juga tega company thumane company bari na ngamte kata kajingut tega tai ge ngatharai kum ngahi ngalong habang don ki jaka puta te ngalong sak thlia kum ne nga hapsu ne kata ga bayal bai tul ba dapoi hadun ruspa tega ngam songe hap hagu ju ko nga kepat iki pai ba ngatharai kum ngabun bala siang kum ne cik isu be kum ne tharai kepat ikir bani ayang lang bani persyalang ge ne